Kahnyo Trap Youth Council HYC Stengkemi hadin bakalej banbu ya arp sangut kisamla khasi balakrni haudrok manfa sumar rehabilitation center kabran Assam mentakasi nongkong kaseng kelapha sahadu rengut kisamla banyalambyang sejaka ajing sumar kini kin rengut bakaseng kelapha kide kisamla bakaseng kalabat hakijinglet kendra drok bat donru melawan yalamhi taki kimi kikpa haufis trekam kaseng kini kisamla kidei lagajong kasnong uwei namau rang keneng bat kuntup kibana silong ru hakijing akran batklat pathai khubor vice president kaseng uba donbok lang kharling do ulong bahadu menta kamdunasyu yakalai phongot kisamla bakaseng kalapha sumar rehabilitation center ringkat kajing munjur lang kikimi kikpa jong kiti kisamla naikleng kaseng HYC bakan chulet ban khandra haki surok ba bat penipat ba ne tak ba syuthang ye kidrok Henry kaseng line sausin kejuye kendu bat kikimi kikpa labenrap uba don bok ka security kam dalong ka batai ti kita ki khon lende kita ki babu hangta ki berngam ki bersik lede ban le i kini ki kam ki ba hadu ban rashim no jim lede lende ban ki berngam ban society ti ki kimi ki pa ki phone chingi ngi na leng jongi ngi phai ki khot ki le ban dal le le kran ngi la pen ko ngu bo unsa ta kam biết ba ka ski bo bo ngi shao no ba ngi pha no yu sha ka dika rehab ka bang ngi lai tai om ngi ka ala gen foundation haduk minta kita ki basa asti ko bolong haduk mentam le ki sultanat na marba udan na we na preng jong we phone ubah ka por balik na ne pula kubkran bom day yala ka kambe te ngi yo jintip ba hin gi sngi bladak urigran wang asusi bahasya bangan wan sini nalakum keren pembong palat ni me ten ria ada bangawan mata sini ngayo gaji kai nama gaji kai di kafe nado ka mentally physically hado ka jinglong ka spiritually ba ka jinglong jam sim gaji kai ya ka duai ka phirat ne gaji kai bible study ka don dai tingi sukmen bat ko man ni idol jong kmat ma hatu po bangilek ban university ti ka kali ban sum maksad no penbiang sangajar kita por mustap sangajar por kita jamit ti ka sum kasat kalong ka bakut busuma kila ban le kin ki khon gi ti jongki ka bam kadi ka bobiang kam chum long ko musiki we pri jaka bong bahaban kle soda ban thap soda ya ka ja lani ko ong ba hap de ti ki snap han ro la shet ban ai bam edi ek ti ki ba shom po kiri hap kam chum long kum ta de kalong haji ni habri ka bam de ban kum ta terta dingi community ba ki khon ki ti la de don ki khon ki ti jong pi na ki ying sam so ba wat nam long ba kloi la da phim la ban yo ti ki hap san ta ki ba biang long ba kloi ban wan ban approach ni ta so la ban e friend ni la ban e pen bai ban na leng jong ni kham tam mo ko ba long man ta ngai ba ki gi barok lai pung kin yo ta ki em ka thmai tiladang ngila bat na lo ba ngila dap ban kem ban ban pen thmai ye ki em ki na le sing la ban om ba ke mang sa lang ro nda kila wan pai kala dor ba ki ki we pat ro ko mai thu we di na samla man ta ong ba angila ya klim ban sa haki market ko mo we khna ba da ki klim ta ong ba ni ju sa hang to re bok she wan khan ra hi kam sa shu te utali le uwan hi menta office jungi andau lawan hi ngilai kran ya phone ba ki ba hi sel ti ba hi sem ki la phan mi tingi sukmen ba ki ni khna ki su tho ka jing kordet lam de ka jing ling a kam sim jong ki haba ki don ki thya sa ki yo ki han bat ki penon kam ki ni jing ti ki don deng jong ki ong bang ngala habat to ya usnyang to iki mobile to iya ki tiar kali to iki chan ki dhara na ye ki swata ki mobile ki kapisa tingka ki share kisa matulot tingi sukmen bala da ki wan hi kum to dena le jongi ngam shim la kentai haba ki wan hi ngi ai ki ti mon ki dang bakum lu pan pen impan ya kamun sim kabala le sil asha khenpo ha ki be tingi scam ki di bar khan ngilaya ai ka snenga crown na le office jongi
ngangi scam ba hadu bakinda kut lesi tekan jing sumar jongki kinwan ko biru mai ba no suk ben dan play jongki sibol mas ra jing dili te lana ngambak la ko ba art phungut kila don kitu ki kimi pa andang la kem strong kiwan ba ni te si phungut na ki kalong ba kidon ki kimi pa kilai ilo maka jing trai kam jongi ka bangi ju update la maki social media ma bangi pa sha sam maki hi ki yo kontak number ki phone dengan sukmen ba hakani ka singi ka bomenta ka seng samla jong shnong mor geden har ka ba ka HYC mor geden circle kilawan IT landi ki wan shaka office jongi ka HYC seng kbene ba lang ba ka jing ya slok lang sobat ki kimi pa jong ki ngiyo ban pa yaki hang te po ka rehab center te umdat dei kini ba pha umdat dei tang bangi yo na sulok here kidon ki ba wan hi te kumade thu ipi ne ki pa district ngila yo na po West Kasil district lawan na po Riboy district kidon ni lawan hi namar chate ngim Riboy ngi pat ju lek ban penlong te ka jing re dan ne chicken runs bat nanti na po South West Kasil di mandan sipang yang yo phone call spot na rilum janjan po janjan hills district di kita ro ngidang ngilong welcome bakin wan bani kedo bat ngi bat hadi ngaji slok le se ngi community baki khon gi ti jong kiro ni dia wan pha hang ni rehabilitation center kabran po na masa Kana ngot mta singi pa. mandak sing ngin pha andrung ngot ti ka wenga chko ban khandian mo rehabilitation center kabangi ngi pha kadai ya kaba ngila pan jurip den nomor ngi nama abandan idon ki rehab center hadin bangila ya kli ki mi pa ki om bangila ju pha teng ki khon jungi shakti ki rehab center hendrai kam idon kanu no ka jing phuida nan ne ka jing yu i ba ki khon ju ki kindon ka jing kala da ka bashan kren pi ka we ka rehabilitation center ka pa ki khot ka TNT po aizol muzuna ki khun ki jong ki miyo te treatment ka ba lesi ki expect shaki way pat ki rehab center lan ni kum hani ka po Alive Again Foundation market kum ji thu khanai khana ki don ki ba sha sho sha bom sha te don pleng jong ki pai kini ki score ki jong ki haso hable treatment poster te nalo kata ka ban somro ki IT jok bar tangai jok lada dap adam dap shtu tiki kmi pa dan wi kmi lei tho ingi ba ha kapor bawan khon ngar ayo lang kita ka jingpang kani ka jingpang ka jingmi khna ba shap teng yo degi tu jingpang ki ba khla re sung kuman ba ki dei tang ki skin disease ye ka ban la on per ko tinga ketu ki kmi ki pa lemba phi ki la patai ko bo lada pipa ki rehab center sko ba banda jet ki ba kumlu ki rehabilitation center ki ba long ban pha kumat si thu khana ga wi ki rehab center bulan po no ba shlo kai choi si teng me da por kha arbaji phone na po ta rehab mi ha ban ya kendo ban pen ko ngui to khana bo un sa ta chimit ba ka singi bobot ngi pha na usha sa na balai kataka rukom kulisi boni piki parlo ki printing barki electric media bakla poi hani ka office jongi hani ka singi bomenta ngasho ban ye tho ban peki moi pi bakai choi si no do ka singi ban kong nilaya rai rang ba bani kun persya yang di drugs nani kita ka jinjele jong kinong pen kam drugs ko nang ba shlo kita nado second way hal menda mene yele kala kam ya ban le cheki keleng ki jaka po nomba hane po sosilo bar cheki we pat na magi district na ki circle jong akan hon na ni jong HYC tinga sukmen ba peng ngaji khon jongi ya kanika thuma persat drugs ngelayo ban pha om duna ya ka hadu ni si mom ta lai phungut ki samla ki bla im hakane ka jingkarni unit drugs ngin pha hakane ka si mom ta hang te po
ka Alai Forgive Foundation thì cùng bao lòng hi học lên cái chuyện kun yêu nu drugs như năm lạ ban lên cái chuyện cái chuyện tình dục cái bằng nghề cần đủ hari ngi su kumen habang ngi ban rei la si kum menin la ne masih ngi ngi pha iya ki kebi ki pa la ni ki bayi sem bakin wan bat ngi hapo office anda gilawan bani kendo bani kran ngi layo bani slok sibun bat ki don ki bahiyen ki ba la ban afford ka price ni ka dor ki don ki bomla ngi lay kran bat le mo chi kran jongi ngi la ra ban yaram ban phai ki syakata ka rehab ka ban thau thamai pan ya ka chi eng jo ki khon ki jong ki ti kum balong hi na le chi chi đây tang bang ye khon ha po fi la ne ha ki surok ba kum to ban destroy la ne ban pen no iti trok sadien bang la kem na ne ban thang ki henry halandet jong ta lai sau sien chi ti yo ngi kan do be bat ki mi pa po office ti numa ban len ki dan ro ki mi pa ki ba ni so si ban ong ala dengi ko la ne ki telefon se ki kim dan tang respon ti dan ni jong ki samla ki ba karni ki tho ba ki mi pa ki dot show ti yo le se di na ta da nomor ki la shu ai phone kontak kat ba yo ten rei ki ba bon ni kat ki ba ni phone ni majority hi ki ya operate ba ngi la yo ban pha pa de ki sa ta ka suma na pelang ju phi sang dei mai iba kalong kum no ga jing siu ya kini kena le no tu to ngi ko ba ni thu ha ba de bat ka dor ka mo hadin bang lai te bat ka di ka Alai Forgive Foundation kala kam duna nam la ban ke do kan no ka mau thì đi tới đâu ông bà là đang nghỉ cái đội gì bà hay xem là cái mi pa nghề salon bà hay những salon nghề quay bà đi keren này đó thì khi đơn cái family members cái bà lạ ban siêu các công cả món bà là bố năm hàng đây maximum mấy cái đây 15,000 là đi khát sang hai thì hiện đây cái đơn cái bom lạ bạn afford là lên cho nghi vẫn là lên cho cái hôn mình học bằng contribute làm thì cái choice để ban sụt hồn mình tiếp đây tăng bằng nghỉ phẳng từ đây cả contribution rồi nghỉ học bằng này là tính số men rồi cái chương trình welcome trong new counselor là những try chương trình Alai Forgive Foundation là đội mình còn cái ski hi còn bầu là cái ba cái jimbo trong i rehab cái long hi đây tăng cũng được ban ơn ban yo itu ka bisa tinggal là ni ban kamai cái gì hay cái bạc kham khác mất đôi cái long ban yo ban play itu kan sim cái bọc đòn ka baki kun samla kila jot dan de kila ngop hami ja jingdi na pelang ju phi lele ki kun ki kwa bala de kin train on toro ngen jina ke ban bakin yo bat empati we pat kim si tu ko lo ta phi kini ki volunteer si bawan lang bat i ka kan hon ju baro kini ki de ki bala ti lo de temta kila train de ta ka bakil ki long kum ki nong pick up ma la de ki don ki patient la de ki nong kerni ha kan de ga jingdi kilawan sao nama ki thì kalau lo ngaji ngarap kelah thì tăng ta hiện